kynhun ki pulit ka Special Cell East Khasi Hills ki la ïoh kem ïa ki lai ngut ki snar nongtuh thuk thuk na 101 area ka step synñia Snibar, ïa kiba la tip kyrteng kum u Timus Warbah, 30 snem ka rta, u Babar Mawblei, 26 snem ka rta, bad u Synraplang Makri, 23 snem ka rta, kiba dei ki nongshong shnong jong ka shnong Jirang, Ri Bhoi District. Ha u kyrwoh ba la phah da u Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills, Bah Vivek Syiem, u la pyntip ba ïa ka kali Alto ba la pyndonkam da kine ki snar nongtuh ban swait shang tuh ïa ki thuk thuk ba la pynïeng harud surok kylleng ka sor, la ïoh kurup da ki pulit. Ki pulit ki la ïoh kurup ruh ïa kine ki snar nongtuh ïa ka thuk thuk KTM ba la shah tuh ka step phyrngap jong ka Latsngewblei na Malki, bad sa arngut ki briew kiba la tip kyrteng kum u Meaibor Kharja, uba la 26 snem ka rta, na ka shnong Sohlap Shella, bad u Bakordor Rapmai, uba la 24 snem ka rta, na ka shnong Jatap Shella, kiba ju ïarap ban pynpoi ïa ki thuk thuk ba la shah tuh sha ki nongkhaïi tuh jong ka ri Bangladesh, kiba la shah kem lang ha ki pulit. U SP u la pyntip shuh shuh ba kane ka kynhun ki snar nongtuh ka dei kaba ju don kti ban rong tuh ïa kiba bun ki thuk thuk arshaka ha kylleng ka nongbah Shillong, bad kine ki snar nongtuh ki dang don mynta ha ka ruhnar jong ki pulit.